Perthei ka bangi im hateng kalong ka pelaba hadu kata-kata bat ka mayande. Ya manta ani alami phi syakani ka jaka diki jingi tu kana kadei ka jaka ka basngulengo ba bat ka bomla ban mudurru pitip ba hagani ka jaka haka poliur om judon mit bat haka portlang pan om judon singi bat pin artatin ladang keren kumda Henry kani ka jaka kadon sisa bat kata kadei Tisua bang nyai sekamat ngakerpat ya pi bapin sengopha ban subscribe ya kani ka channel kenang bangan la panwan ra ya ki jing itu kana ki bayo jing mentoy bat ki bajia sisa Menta haka jing mut ju perkat jeng pi pen kre ku mu jurnalis lani ku mu nongwat benia bapin lech jakani ka jaka bat pin sawan rapat ya ki jing pen sisa hadin bapila dep wat benia kalong kumno kani ka jaka nadu ubenai me hadu ubenai Julai sumudur ladapi poi hagani ka jaka kanong ba Tromsa kabadon hari Norway bat pinlengo de sisa hangni namar kasngi kam sepsu bat kanlong tang kawai kasngi kibabun na kinong jungok kai perthei ti jelei ba hau benai Jun nadu katarik kaba arthau saneng ban leit mat ne experience dala kajong kajing yui syapang gani ka jaka kabom sem ladon shu kamit badung haka pisa hakawi ka hotel bat pi persyang ban pli ya ka perda jo kajing khangit bat kat ba pidang experience ya ka jinglong gani ka jaka phi aka jingwat nia jong phi syu ang lengo namar kam sem lamit shu lanu lanuru syumudur kapor menta kalade khatwi beje men step kumta phimi syaba ban lei kai pengat Henry kasngi ka shit ba penban kumta hakata ka jing shit palat philei ti umso hakoi gadukan namar pa phidei unang wat benia phisei ya ka laptop ka jong phi ban tho ya ka jinglong ka ni ka jaka ka pa phi menta philap ban phisham hadin lai kenta ai phi ya ka baje bat kaladan ar baje no pai sngi nangta phisong kai pengat hakoi ka pak ban pek kai ya ki kena rit ba ki lek kai kapor menta kala hairstyle ba bat phisham hilade ba kapor kaladan nyau baje janmit kumta lai kenta biang hadin kasngi kelas tang ban no Henry kat ba phi pidang pek kai ba kano pio i penban bakasngi kala sange klem dano arsut shu Henry kala ya kenriang bat kala sange hang tahi pimpat la wan sngothu bakasngi kala kut bat menta phipat philej phaino sakajaka ka ba phi pisa bat menta phi pej ya ka baje phi syam bakadei shi tengmin anda kumta phiru philej thiano bat pitan artat ya kata ka perda berben jong kijing khangit daga jing temu bakan ka ya kasngi Henry phim nang yo thia namar ka jing shit kerang kasngi kumta philakino ban pej saba bat menta phisham bakadei lai baje men step leksi ya kinong song snok kane ka jaga kamde ka bapla hadu kata-kata kat baya kinong jungok kai perthei kumapi kane kalong ka bapla sisa Pilingo sikadi e baki beriu ki baki na kabatia ada ki kemat ki bapu samrki bat ki baihun kat ba mapi pat pileng a da ka jingering stat pi persyang ban perserim ya kerukom imbat kini kinong song snong gane ke jaka bat pi persyang ban kelin na ki katto kat nangut ki beriu pada kabor jadu ayu bakila ban im hagane ka jaka kabom syamdon syu kamit uwei na ki ula chupa ya phi bad loong pitip ngisane isim kabuye kasngi kabashai ar pusau kenta ngithia ngikhi nilik treli kita kat bamon hagano ko kenta klem ke jing perking bat ngai khublei kasngi kabashai lenter kumni hakapoliur kaneken kedau kapapen kemenengi nama ngitip bandawan katlang kani gajaka kajongi kandon tang kamit bat ke jing dum sudah namar kanung don singishu kumta hadin katu kani singi papila le research pila rai ban mino da kapokut jing mutpat ban wan bat ni beang haki benai telang bat ban mat dalade yaki ki belaya thu bat ban tipru umno kolong ka jing im kabom syemi osngi ar pusau kunta
Menta kalade ka khatsau trik uti sembar piru pila poi biang sagani ka jaka bat kane ka jingle reset jong pi ka paunam sisa hakeleng ka prothei hadin ba pila pelaj hak internet ki briu kila ai men sim sibun ya pi bat menta pat ki kwa ba pinyathu se ka portlang kalade ka khatui beje men step kat ba ma pi pat pinang but bakade khatui beje men mit namar ka suin beneng ka dum tliu baro silenter pila ling hadu kata-kata pat pila sngeu kumba pidan sakawi pat ka prathai ka bomdan wat tangki khuluru pila mi shabar pat kalong ka bakriat hadu kata-kata menta pila poi kan mau ya ka sinong ladi pat pila sngeu tamang bha ka jingdum jong kamit kalapen pisaya pi pat pila syutia sa ka hotel jong pi pat hangta pila sngeu kumba pila don hangni dakisnam hakaway kamit pilami piang sabar bat pilio iya ki northern light ki bathaba internet ki bajudan tang haki benta jong kanut pol Henry kata kam syam lapan kemen ru ya phina markani kalong man kasngi hangta kendit pio iya ki kattu kan engut ki briu baki ya bat pila lekren ya ki bat keliru bakumno kila aban im ya bakum kani ka jajing im basosat way na ki la juba bot yang bat layalam ya phi sakaway kaying ka baki khot kan Norway kan Suna kai ka bapim tip hang ni kalong bahaya kan ni kaying lasna hakata ka rukam ban pensai na ka jingkriat tasam menta pilarung hapo jong kan ni kaying tangkat to kan epor pila shit bat epuk bat pila shikwa ban mi sabar ban pentenda yala de ha utau tha ubron saudong kata ka phala badap smam pila le sisa kumta bat pila kemen sikadi bat kane kade kasin banengkong nadu bapi poisane menta kapor kelanang ya bat pila nang pendap ya kejing wat peniak kajong pi bat menta kalapoi hadu ubrai Februari bapisa bat le sitam kumta hakawai ka step marsin ki nabatia pipli ya ki perda kajong khangit pi oi kendit ya ki kijat sngi bathaba bat kilawan pau biang sesisin hagani gajaka pikmen hadu kata-kata bahang ni pila selutu bagas ngi kelas dang ban jorong bat kamit kelas dang ban lengkot hadin ke jingle research kijing keli ke bami na ki babut babali kijia kumni hagani gajaka kajing bom kutsu jong kasngi hakapor liur bat kamit hakapor tlang kadau kade namar ka jingki jong akses jong ka perthei ha ka angkel ka ba pher bat ka ba phlabha persya ya kasngi ka notpul bat ka arctic circle kim jula ban phet na kasngi kumta kane ka jinga thu khana kala poi sya ka bakut bat ka jingle reset jong piru kalong ka ba job sisa rengkat kisah-kisah but bat ki experience lem bat ki daw ba pilawan ra ni peni